especially the Lekanat. Ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association menhagas ni thok ding kelas Sdang ya ka Jingshong Kyllain Myngngor ka ba Khlem bu por ha Madan Malki nadu baka sorkar jelak hadu baka sorkar jelak kan pendep ya ka jingkut kular ka jongka ban pinkiu ya ka tulop jongki nongtrei SSA ha ka jela. Kini ke association ke badan barok khat arspa tam ki dekhot kala dawa prapo nakashisma shispa ka jingpen kiu bat kumju a nakashispa ka bapet ya ki balatrei khamslem bat san nakashispa ka jingpen kiu ha ka shisnem. Habakren bat kilat pathai khobor u finance secretary ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association u Ricky Donald Shulai ulo ong baken Amssantsa ya ka Jingshong Myngngor ka jongki hadu bandale AA halor ki jingnawa bapher ka jongki. Ula pentip ba kilayok pediang ya ka shiti na ka sorkar kabala ong bakala rai ban pinkiu ya ka tulop ka jongki da arpusan na ka shispa henry ula ong pat ba kilarai ban batbet ya ka jingdawa ka jongki ka balong prapo na ka shispa. Annually increment. All the members we have decided that we should have this 80%. We have to stick this to decision made by the general meeting that 80% in enhancement. We are not satisfied with this 25% because it has been for almost 8 years. So that means if you divide it for 80%, it will become to 8% per year. And plus we need that assurance from the office, from the director, that he'll give us an assurance that it will be 80% plus the 5% annually.